Ngài cũng lấy duwe biwe Agaba ngiwan man ka steps ngiblay nagbenta ka ngu ka demu ban nagbenta ka jingmane yaw krai badawai ka jingem ka ya ka jinga ngu ka dem ka jungi bat ban pan uru ya ka jinon kam jungi ban long ka baong ka gospel ka mentak sengi ka jingan siu spa hale bat ka jing spa how play ka jing spa how play let's see lada pilai trei dan si kenta pinio kan utengka hidon ki balai trei yin ki balai trei kenta ki ommo Hari Pitrai bersisni pihak ke tegak perkat bahasa Kristen. Di kumcaro aga jing Kristen ke jungi. Ngiwang smi ulay ngiwan ni mani. Hari sikan tangi trei. Di kabay nomro kalong tak niat. Hari kasmi ulay bersisni ulay hai siaga de kasmi jom ulay. Ni ayu blay tang si kenta ru ndon ndala dem kemas lakut nadam sedau te nagari gedau ngim daru spa hi kajing mot jungi galong ba ladang ilawan hi mani kamot ba dang lei phai kamkut kamut ba ong ba la chumi naga jingkhang hi mani kata ka ke berkoi nakut no kata ka jing trei na ka bentau blei ana ka jing trei na tau blei ka beteng ka jing ong khilai sup ka mas kalawai ka mut manom kalawai si sia ka jing mut kalon ba khi ya ka to ka khi ka to tien mo ka ni te kalawai hin rei khilai Hava om khilai kun ka jing phai phi ban lei le ai ka ai ka ta kam dei e tan man sulit pe i parlok kam dei e ban su shet setiu ban ba ba kam dei e ki om ba sngi sajan sngi po yam don jaga sa don por sajan ini sajan no oi pila ban le gitaru rei kan ma lada pikut no tang kata kijing trei si kenta te pin yo be tang ni kijing trei kenta ngide ban trei sengi belas sengi lakmi lenti yangi lese bangin penit por sibun haka sengi ublei naga benta ki kam jom ublei ke kita ki kam jom ublei ki kam jom kijing puli tien jom ublei kajing snut hu shu sepang ublei Kajing le kami snei bale jingo gi bapang besitom kajing le lang kajing ya seng yeng di balabu kum kajing slok bat ki paradistan ban yo susu ya kajing kai ya kajing tu khana bat bane shi menta ya ka ba menta sien atas ni ublei sawan ni sedang ya kani ka Sunday school ya khana ya ke bang abu ka jing keli pi migi pa pi don kam ban tre lang ban kani hak bale se kala pi wan mas step na bi lai pai pi pai ki pun por khanai shiteng bale ka mas khana kare kamram ju pi pa pin wan shawi ki le ne bat kata ro ka de ki jing tre hi kam dei ji ong ba ngan ya lam wi kun man step man shom ni bat hadin kata ba ngalalai loy do sisni ti ngaker pancuri pi ko Kristen bi e kajing trei jongi ha kasni ublei kam dei ban kut tang siganta ha ka pormas henrei ngide ban snu thu kumnu ba ngien pedrus pa susu yaladi haublei
Ngiya sngeu ki jing pule ki basun penat ke bamanta ka sngi. Ka jiti jong Paulus apostol si ki Kolose ong ikani. Tu penyabdu ya ka ai ke bakan ja pathei ke badon hapi. Ke jing auria, ke jing bom khuj, ke jing kwa abrai, ke jing treu basniu, ke jing kwan lalot. Ke balong ke jing mani blai thau. Begitu baru kilom ke jing mani blai thau. Ngidon lagi jom ki blai thau. Lesi ki Hindu banman ki don la kita ki blai thau ki ba maki ki yo i. Ngidon ki blai thau ki ba ngim yo i. Tengi harus smar bha. Berkebangi yo ngi thu bagi don hangi. Ya kata ke bakan ja perthei. Kejing auria. Kejing bam khoi. Kejing kwa brai. Kejing treu basniu. Kejing kwan lalot. Bat kejing kwa arha. Lada kanu blei lai ngim dap ngim biang. Ikwa syusyu ublei lai ngi kat ban biang henrei ngiong kapat biang bad lesi kuman ong no bang itu no ya ke benta ke badai ban ai ka mu ka dem ublei na ke benta ke cing penroi syusyu ya ki ai jong kene ke perthei tel ong hi na ke cimpule ke banengkong tak sengi ha ke bede bat ka kitab jongko helet baki ke bar khoi jong ni ke perthei kin kut no kajing sudah jong kajing sudah ong ko helet kajing sudah jong sudah baro kalom kajing sudah ti mudur la de pilak raus ba kat no la bi he kerdan kat no bat bila yo ke buram hak imlang masalah henrei hak sngiyap ke ke bangila banra ke ki bangila banra bangi inam la banra i hak bukut wat ilajiru minam la asyu banra hapen ra kiwe hapen ra kiwe kasam ke bamanta sengi kolong basu tenabha try nalengkot ke jing em lam shajing start ko nu try nalengkot ke jing em lam shajing start ko nu me pen biang yo briu me pen kala biang yo briu Syau pendeu bat mi ong lei thai ku phun ban riu hagi khmat cho me sia jar snem ki long tang kum manin ke basuan chulei ne kum shitlep chukla ke jing yap ke jing ap jing men me merong bak yau kun riu kum ke jing pos niu cheu ja ukeu ksar dang lei bang wan tiền rei long thik kumba utu plang bop lung man step jan mit khadu khadwai uyap stai kamariang ka hikai gi ya ke jing bom ne ki barong kumta tu hikai gi ban yau ki sngi jengi ong kani kasam hikai ngi bangin yau ya kesengi jengi bangin du bio ya ke jing start ko do nut kata tu phai no ko try tat hadu lanu tu isnei ki sikri jongmi pi kata ngadi banduai try na lengkot ke jing em lam sha jing start do nut ngide bandon kata ke jing start ju ko do nut jengi ya ke ke bangin jiet kepada ke babaha maka ke bangin di ban kantai kepada ke basniu haba ngio ki bang yo
Yaki saudong sau jongi ngi bagi long ki babah sudah. Henry kabadon kam kelong bagi deban tenju. Kanu ke babah bagi deban syim bat kanu kebom baha kebangi de ban kentai. Niles ngau ya kejupuli gospel kemutan sengi kebas ngau kenhat. Ba ha kejaga ba kabajulong hi berbor ke balong kibawan pan siarap nangi hilundong kim ong padar soba dua lem se dam ta jungi nrai ki ong padar soba yarap lem se ani lapang palat ani kabaying rumpat dap siu kabay lai rumpat siu pi ngatarai hangai simet jinai kitu ibawan pan siarap kidang padar sembah berduai lemse ngai kendu cingai sibon ha kabede ban penyai kami yang kamsen jungi kejingyo kejikot jungi rei bun sien hi ki bopan sirap ki wan be ki ong padar yarap lemse kim pan cinduai tigup taru uni ubreu gospel mentak sengi ulai sub jisu amde ban peju jisu kumuta u dong yalam niam oban ai ke jing sup mensim henry ulong yu jisu kenrat ong se yu men jenga ban ya benta bat nga ya ke jing yo mateng hi ha ke jing long mensim ke jungi le se ngim dia per bat uni ubreu uba pekat betang ya kaspa tangi ke jing don jing em kalengka leni ke jaga ke puta kaksiar ke kesah kabang akaun ke pasngai ke bangi don kam bana kaliang jisu long kumno kurang ba mano balatung yang ban long unong bisyar ne unong pensam benta hapedeng jompi arngut nang tau jisu long kani galong kecing hikai nam tai jeng aju hi barok to husiar batu kiar nagi jajing kwan balalot kecing kwan lalot barok namar kecing em jong ubriu kam syong satya tang kecing pahu pahai jong kaspa kapeu upita jong kecing teu ya kecing em jongi kadai kecing long ke babah tin teli jungi kejing sebon ke jungi kejing ting buram yu blei kata kalom kejing teu ya kejing em ke jungi bat dei bau hespa teng teng don itu giba perkhat ba dagaspa kila ban thiet lut na dong sedong kila ban thiet kadwa kikwa bagi humility ki beriu bakin pendem banyak haki tian rei katu kamdei kaspa hagi sisya rada ublei lo IP ai ngu ki kata kan mau ul IP umdei tanam tajubi ul IP na ka banta kaji mentoy ji babun kaji mentoy ji babun pidei bat penyo ji mentoy gi wei nak ni daw ngade punya ro gitu ki spa ki ba ai kam jam ki we ki ba perkhat lem apa ki ai kam ru ki katulop ke ba ai ne ki jing siu kade ki sebut mar kitip ba maki kim de ki trai de ublei bala ai ka tu spa ka peu ban ai kam man ai belai ki we bat omle jaman syu ai ban ai belai Mereka belai kat kami snei, ban ai snei. Ngide masuk tu baki ek bom belai ai ngi, kami kan tak jengah. Kadai nam tak kecing mentoi bobon, ladai kadai kaspa, ladai kasap kapong ke pangidon. Kadai nak bentar kecing mentoi kecing bobon. Ya ke pangidon kamat perkat ya kata kum kihun Krista. Gumno bau jisu penrem. Yang uni ubriu bawai kini ke parsi ke pembentang asmi.
bau ni griu la perkat ba ke ki bau yo ke dalam ta chuhi laman baha kadai kanem kadai ka snem ko baha lami shibon ukeu bad mentau la ya pe ya kata kalang kha ka ba he baha wang kaniti syai ngan bu ndang la de ban on yu ukeu kabadang don ro sikit ngan le kum no hari sia lu de berkat te boleh la sebut dengan hadukat ni kan ni te la kum nu yu ni bang adon ngatrai ngan aino mo kiwe berkat kunta pi kan ni ga kum kan ni musim bos ni we kahangame kalalot kadai ke jimane boleh tahu ku bawa Paulus apostol luang te wang kum no de ngadai badan bok sisya ngan le kum no tu ngan pen prano ya kini ki thiar ki badon ya kini ki jaga bu ki badon ban ngan sna ko kham he ba ban ngan le kum no bad hadi ketabat ngan bu yau keu baro uni barim ru ngan bolang badi bat mai ru ngan bolang ngan ban prai ki thiar jenga ban ngan te de ki bakham he ban ngan bu hanta yau keu jenga baro badi ki weipat ki mar ki mata jenga badi ketabat ai pi ki berkhat yu bri ngan ong kumnu nang tangan ong ga mensim jenga ku mensim padon lut baro kat ba padon kam naga banta bun snap wat ku slai shu ka security kala don tole sahu tu bam tu di tole sngo bah kata kalong kajing ong jo ne ruspa henry ha ka bakut ublei ula pau ula ong ko bie bad ka ketien ju ublei ko ong kitu ki ba ong ba ublei don ki long ki bi tisisha nagaliang jong une uruspa ula nyeu blei ula penlong blei ya kata ka spa mendahi kabir en shimno na phi ya ka mensim jong phi la ka no blei bo ba ula ai warning lupa ju shim ji sindon te ki jinglong ju blei ki kata ai warning lupa pen khoj pen suba shua bo shim halati kumta ula ong yu ni barus pa ku bie mentahi kamien en shimno na phi ya ka mensim jong phi te ki e ki ba phi la kan sheu kin long ki jong nu pila banra phimla banra pngiat ru kumta un long uta upakan sheu spa na ka banta ya ladi kumta un long uta upakan sheu spa iladi bad ubam ruspa haublei te kata ke jing ruspa haublei ngala ongi phi bau blei bau ai ngi raspa ya ki jing don gm ai te banta jingi wahai na banta ke mentoi jing bobon tu blei bola penuspa ngi ha ke jing long mensim jingi unang penuspa shu ngi bar ke jing ruspa ke jingi kadai kata kabala keren dari kitab dari gospel kum Matius kalnang ba arpusan hagaba hagaji bisyara bakhadu ukanrat usawan kumusim ban bisyar usapan syong ya kiba hok syakamon bat ya kibala jot syakadia kuma penyeklat ya ki belang ban ki lang brod ki belang bat ha ki ba ha kamon musoong ko phi ki ba kerku jong pa jong ali shim ya kahima bal pun kre na ka banta jong kai kita kahima wadon ki biri ki ba kumno
nabar ba habang atangan pila ai ba mai di nga habang alengkoi blapat ko pensem nga habang marwei pila wan cungo nga menu kan rat ngiliu i ba metangan mesliang ban melengkoi ban ba me marwei ya ga ba pile highway nagi para barit jangan pile ya gi baca kadiang pan kim dai gini tibai kerman ndai phimo usong kumnu shadarok aksel ade ketin ke basno khor kata-kata namarba kahima kamdon jaka nam tajuki kahima junga kamdon jaka nam tajuki namar kahima ju pa junga kedai hima jong ke jinglong sipara hagaba ya don haba bar khoi kiat lang ki khoi kilong ki basbon henry pi phim sim long basbon kadnusin bagi briu ki lawan ban pan na pi ban bam bandi bagi tangan phim ju ai kadnusin ki briu ki ba nyu ha ki jing kriat ha ga bagi lawan pan ban kup ban sem phim ju ai but kadnusin bagi briu ki wan bagi long marwei bekenja hagba phim ju patiau bale jungo namar gopta yagba phim simale aki phim simale hanga khileino kini kelo kintin bahor ba te shisha la kali ke menu kan rat bangi phim lale phim simale te namar gitu bar khoi kidei manga di bawan Henry phim sim la patiau di kani kalau kubur kebau kenrat ku aban ayangi siapang kata siapang utau briu ubari uspa haublei togin long ki briu ki baru uspa haublei lamba ki kam babha ki bangile enero yau Jesus Christ